Jiruai sedang masuk ke nomor lai sepak lai pusat. Lai sepak lai pusat. Hak keteng pa berkon bermensem bakot. Amen. Kajing ejung trai jing yu Jesu Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selog jong mensem bakot kenan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para how try Jesu Christ hakane kasngi lengba kajing pulai kemenengkong na ke kitab Exodus ublay try kan rat utrai jengi upan kan mau yang ayapi ya ki hukum ki baul ai hangi ublay ai ngi spotli ki hukum den mata kedau hakane kasngi utrai kwa yang ayapi bangin pej bangin kemi hadu kano ken ngiri ngi sumar ngi em yala ka jong ka jeng em kat kum kine ki hukum ki ba ublay la ai hangi ki ba ublay ulabu ha po kabalang ka jengi dan mata kedau hakane kelimat jar-jar hakadanut ke jengpi pej yalade hato mapi kum ki hep ki baret mapi kum ki kimi ki kpa mapi kum ki rangba kum ki samla pi la im nam yala ka jong ka jeng em kat kum kine ki hukum ki bau blay ulai bayole se hakajeng em ka jenga ka jengpi bun sen wala da ngitip wala da ngilala lendet ya kine ki hukum ki jong blay han re ngim patiau ya ki ngitip bangidai ban em ka jeng em ka jengi kat kum ka jeng hikai ka bau blay lai han re ngile persha ngipen khain persha ya kine ki hukum ki ba blay lai den mata kadau ha kana ka step habang iwan ban terwai kana ka mas ka bakhoj habang iwan ban ra habang iwan ban bu ya ki jeng duai ka jengi hakmat blay try kan rat token ngin pan map no try kenang mau try un map kenang mau try un side no ya ki pop jongi baro bad kane ka jeng duai ka jengi kan long ma priang hun hakmat blay ku pa te kumta ko han men ko para ko hep ko beret ngin skripsi ya lagi jong ki pop
ngin kuslaya lagi jong kipop ban ngin pan map no trai lengba ka jing duai ka jungi nga phla hau blei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangla le pop shubun e da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau e jonga namar kata ngakarpa de kamaria bakhoj kabaisa kathei soti ya ke angel berkiri khoj pada pi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try you blay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bam jukut amen Try to ease dongin ya duai ko blei ko thame jong baro ka jing isnei bad baro ka jing baha me ubala hikai ba ga jing sha jing it ka jing duai ba ga jing ai isnei kin wanra jing pankhia na ki pop to pet isnei ya kane ka jing phla jongi ki ba pan red yala de bayangi ki balapan rem da gejingitip lem jongi en penyeng barabor da gejingi snei jongme daw tra jingi Jesus Christ ukon jongme we marbasan sha rainkat bad me ha gejingi long kaway jong omen simba khoj ublay junam la junam amen Kajung puli na kitab Exodus kalnang arpaw tukat iway tukat niyo. Hakitu kisngi ublay la ay kinay hukum uang. Ngalong utray ublay jong pi upawan lam ipi nari Egypt na kaying kachinglong maraw. Penom niyo kiway pat kiblay lat nanga. Penom tao na kabantay la di yakadur blay tao lani kadur jong ka kabadon habaneng shalor. Lani kabadon na kandaw siya po. Lani kabadon haka hapok kandaw. Penom dem haki, lani mani haki. Nabanga utray ublay jong pi, ngalong ublay uba biryang. Uba penstom ki kambaman jong kikpa halor kikun hapadeng. Kapateng kabalay pat kapasaw jong kitu kiba isi anga. Hendray uba panpaw ka jong isnay haki hajar na kitu kiba it anga. Pat kibarakhe ka hukum jonga. Penom kren thala ka kerteng utray ublay jong pi, nabaw utray an palat pop, uba la kren thala ka kerteng jong u. Tukan mau ka sngi sabat ban rakhe khoj aka, hendriu sngi pentray pen kata, pat pen omle ka kam jong pi baro,
Hendai kasih ke bahnyau kasih ke bahnyau kalong ke sabat hau trai ublei jong pi. Hakata kasih penam trai kanu kakam. Mapi neu kun jong pi, neka kun jong pi, neu chakri jong pi, neka chakri jong pi, neka jindri jong pi, neu unong jong basa ubadon hayeng jong pi. Naba ki hindri usngi utrai ulat hau ka beneng ka kendau. Ya ka duriau bade ki e baro ki badon haka. Bat ula shong that ka singi ka bahnyau. Ti kumta utrai ula kurkui ka singi sabat. Walapan kertang kuit ya ka. Tu berom ya lauk pap ala ka kimi. Papindup im slam hari hakari pau trai ublei jong pi ula aya pi. Pin om penyap, pin om klim, pin om tu, pin om sakhi lam le re la upara marjan. Pin om ikwa ka yeng upara marjan jong pi. Pin om ikwa ka tanga upara marjan jong pi. Ne chakri jong pi, ne ka chakri jong u, ne umasi dap jong u, ne ka kada jong u. Nia ka ka badai ka jong upara marjan jong pi. Ka ktien jong utrai. Yisongo yau blei. Asam kat kendai nomor henrius pa kendai puwe. Henrius pa kendai puwe. In roi ke antifon ke basau. Kita kat nyau pra terter. Henrius pa kendai puwe. Antifon basau. Dekat nyau pra terter. Kibadai putra, iben kemendong ujongi. Ka aju frai ka baca nai ka ajing immense. Mana syanya ajing sanyang basida.
Kajing pulih baar, kajing pulih na kachiti banakong upalus bakuj, siya ki Kristan hakorin. Ko para, ki ju ki dawa, ya ki kampala, pat ki krek pat ki wat, ya kajing stad. Henday ngite ngiyalap ya ukris balasaan pana, kabalong kajing tot ha ki ju, pat kajing bet ya ki jintil. Henday ya ki balakot, bat ju bat krek, ukris ulong kabor ublay, ba kajing stad ublay. Na ba kajing bit jong ublay ka kam start banyak kibreu pa kajing telo jong ublay ka kam klain banyak kibreu ka tin jong utray Isung ihau blay. Ya royu Xiao nong penim ka pertay Ai lem se yang ai kene ka jingin Bagan nom trang su Ya ro yu trang Ukris Jisu Yang Tuhan segala Utrai non rengkat bat pi Rengkat bat piru Kajing pule naga gospel bakut kat kum uyanis Kaburama miko try Kapaskha jong kiju kalajan baru Jisu lalai cha Jerusalem ha ka temple ulalabi ki breu ki bayadi masi bad ki blang bad paro bad ya ki ba ya pen pisa tengka ba ki yashong hala ki mit ulashna sumbuk da ki telai bad ulabe ya ki baro na ka temple bad blang bad masi ulate pasat ya ki pisa jong ki nong ya pen bad ula penkela kongpong ya ki mit jongki bad ong ha kito ki bayadi paro ra bak ya ki nangne pimdai ban pelong ya ka ying ukpa junga ka jaka yeu kisen ran jung u ki laikan mau ya ka ba latho ka jing i chirham ya ka ying jong me kan bamdu yanga te ki ju ki long ho ka e ka dak Medan ban pani yangi ba medan bor ban le ya kane ujisu la jubab yaki hapan pra ya kane ka temple bad hapo laisngi ngan pan yang biang yaka nang cha kiju kilong kala shimpor sao po henrus nem ban te ya kane ka temple bad mepat men pan yang yaka hapo laisngi henry ula kren sapang ke temple jong ka met jong u kumcha haba la penmi pa di u na kibayap kisan ran jong u kilakan mau ba ula dep ong ya kane te kilanget ya ke jento ba ya ke tin ke ba u Jisu ula kren men ba ula don ha Jerusalem ha ke jingkhawai paskha bun kilanget ha ka karteng jong u namar ba kila yoi yaki kampala ba ulale Henry Jisu halade shania yaki namar latep ha yaki breu baro bad shamdon kam yano ban yato sapang ubreu namar hi utep lepa yakata kabadon ha ubreu ka gospel utrai Kaji roya me kokwes ko hanmen ko para ngako aban bu ko we ke jingkeli khmat jungpi pila ban jawab kalong ke basuk ba
balai pi le chayo balai ngi le chayo man katayo yo le se man kasngi don na pedeng jungi ki balai chayo balai pi le chayo balai imei pa jung pi ki le chayo nan jawab re balai pi le chayo cái đau cái bắp long ye phi bà đi mày pa bà đi ngi baro ki briu ban le sayo le thit jing thit le thit ya kitiar ki bangi pedon kam haying ki bangi pedon kam ha ka jing im simet ngi le sayo ban le di ya kitiar ki bangi don haying ko bangi ong ki briu ki bale business ki le sayo ban ya le pen le di gitiar yo pisa wanra pisa saying le business le ditiar nang ta don ru gibreu ki balai sayeu ban le tu don gibreu ki balai sayeu ban le tu don pat gibreu na pedeng jungi ki le sayeu ban le yat kai le pet kai le chong kai hayeu don gibreu na pedeng jungi habangi le sayeu ki le tang ban ya kendu parlok tang ban kendu parlok habaki poi hayeu ki songkai ban ke parlok ke jengki ki penlo dia kapor ke jengki habaya kren ya khanakai ya ki kam perthei kam ying ya ki kam lorni bat ki sepang ke jeng em lade sepang ke jeng em jongki wei kine ki dau ki ba penlong yanga badia pi badyangi ki bru baro hi ban le sayeu kine ki dau ki bangi le sayeu lada pimtip mentra pilatip ngathrai denemแต่พอพิเลเชียวเลยตั้งนักกินกิดาวมั้งตั้งนักกินกิดาวบางงามาพี่งิฮาบันเลยเชียวนังจ้าปัดสักเวกจึงกลิงเอากับบันบัวขมาจงพีก็ไอ้เงียวอีเนจายูหายเยวก็ไอ้กับบางเงียวอีหายเยวฮาบังงิเลยเชียวก็ไอ้พี่หายเยวก็ไอ้พี่รับก็ไอ้พี่เชมฮาบัพิเลเชียวdan mai jawab kumau mene ngiyoi ka khayi ka pateng ngiyoi ka kren ka khana hanrei nga ko banong hane ngile chayeu tang ban penhun ya ka jingkwa bamarwe junga ngale chayeu tang ban penhun ya ka jingdon kam jong ka ying ka sam ka junga kane ka e ka baja hayeu nang ta pat ngile chayeu habang ile sayeu ngiyoi kadon ka jing yamai kadon ka jing yasho kadon ka jing klumar kadon ka jing yabusni paro kine ki jing jiang ilaban yoi habang ile hayeu balai tang nakawai ka daw namar ba ka jing khwan lade namar ba ngakwa ban ponhun ngakwa ban penyo ya ka jing don kam junga kine ki jing jia ba pher ki jia hayeu kine ki jing jia ki bang yoi ki ba jia hayeu ko hanmen ko para ko samla bat ko hep ko baret ka e ka bang ko aban buak ma jung phi habang keli ya kine gi jingkeli habang gi jubab ya kine gi jingkeli ka dei kane ha to kine gi ju gi jingjia kimjia se yanga badia phi habang iwan haying mane habang iwan rung hapo ka ying khut kentang ka jungblei ha to kine kimjia se lani hapo ka balang ka jungi kadai ka balang kadai ka wei ka temple ka bau bleu shong om dai tang ha ka ne ka ying mene hato kine ke jingjia kimjia se hapo ka balang ka jungi kijia kine ke ju ke jingjia ki bajia hayeu ki jia ki urlong hapo ka ying mene jungi hapo ka balang ka jungi hapo ka ying ka sem ka jungi ha ka jing em bamarwe jonga ba jongpi kine ki jia barakhot ngimla banong ba kimjia em kijia kidon kiurlong ha kaying mene jungi habang iwan rong hayi mene habang idon hapo ka balang jungi habang idon hapo ka pares ke jungi habang idon hapo ka ying kasem ke jungi ha ka jungi imba marwe jungi baro kine kijia ko hanmen ko para den mata kadau ha kane ke ngiu jisu pen kan mau yang abade pi ba kine kim dei ken banjia ha ka jing im ka jungi habang ile saying mene om dei bangalej ban thit om dei bangalej ban shongkai om dei bangalej ban le business om dei bangalej ban kandu parlok
om dai bangalej ban pej kai kini kim dai banja habang iwan rung ha kaying khoj ikan tang ka jung blai kini kim dai banja ha ka jung em ba marwei junga ki jung ya sho ka jung ya dat ka jung ya mai ka jung ya thok ka jung syukur ka jung tu kam dai bandan hapo kaying mene kam dai bandan hapo ka balang kam dai bandan hapo kaying ka sam ka junga ka jung pi kam dai bandan kam dai banja ha ka jung em ba marwei junga ba jung pi kanai ka ba u Jisu hikai yanga ba de pi kumno Jisu le habau kwa ban pen khui no ne ban weng no ya kito ki jing la ne ki jing jia ki baja hayo hapo ka temple ka jung hapo ka ying mene ne hapo ka temple ngiyo i bau Jisu mandagas ngi urung ha ka temple habau rong ha ka temple yo i baro ki ne ki jing jia ki baja hayo kebangi le hayo ki jia ha ka temple ki jia hapo ka ying mene dai mata kadau mar senreng uyo i yakine ke jingja badu Jisu udon ka jing sngau se udon ka jing sngau diau udon ka jing kuslai udon ka jing perkat nam balai namar ba u Jisu u tip ba kane ka temple ka dai ka jaka ka bakhut ka jaka ka bakentang kane ka dai ka jaka shong jong ublei ka ying ka jong ublei kane ka dai ka jaka ba manga maping dai banwan duai kane ka jaka ka dai banga maping wan ban rung ban mane yo blei dai na mata kadau udon ka jing susi udon ka jing sneu diau namar ba usnguthu ka ei ka balaja ha ka temple kalong ka bomdei den mata kadau da ka jing dom ka jing u yo le se mata ka sngi u shem yo tolai usna shabuk padule kamno u belot ya kito kinong di kinong khayi kinong pateng ki ba le business ha ka temple ka jung ha ka temple om dai tang kata u pen kelalot ya kimit ya kitiar ya kipisa kitengka ya baro kito kitiar ki badan ha ki ba ki penlong yeu ha ka temple ka jung u belot u pen kelalot u pen jodlot ya kito baro khoj kohan men ko para kumong mene kine kim dei banja ha ka jung em ka junga ka jung pi ngite ba manja ngidon ha ka por jong ka ayom lan ka re ka por ka ba manga ma pingi dei ban le haladi ya kini ki bau Jisu le mantakas ngi ha ka temple wan abau Jisu wan rung ha ka ying ka sam jung pi un wan ban be ya kiksut wan ab yu Jisu ban wan ban pen kala ya kimit ki ba pidan ha po ka ying ka sam ka jung pi wadabau Jisu wan rong ha kadonot jung pi unwan ban pen khoj ya kito ki jingmong jung pi wadab lada pi ab hadu bau Jisu wan rong ule kumbale mata ka sing ka temple kanja ka jing ja ka basongsi ha ka jing im ka junga ba jung pi marwei ha ka jing im jong ka ying ka sem ka jungi ha ka jing long jong ka balang jong ka paris ka jungi ngim dei ban ab ko han men ko para hadu ka ne khlimat ka bau Jisu daladehi unwan rong ngitip ladau Jisu wan rung kemo menekan saja ka jing ngusik thang ka bamanga mapi ngim laban yomat ka bang ngim laban pediang yo lesi ha ka jing em ka jungi ka bang ngim laban lai daleleru ladangi apa hadu ka klimat ka bau Jisu wan hanrei Jisu kren yang abadi pi upasiau yang abadi pi ngidei ken bandon kata ka jing kela ngidei ken ban ino ngidei no ban bread no daladi ya kito kipisa kitengka ya gitu ki tiar ki bangi penlong yau ha kaying khut ka jing kentang ka jungu ha kaying ka sem ka jungi ha ka jing em pamarwe jungi ka e ka bangko amanong yepi ha kana khlimat ko habret ko mai ko pa ko hanmen ko para kadai gane ke e kata ka pisa ka tengka ka ba ngi penlong yeu ha ka ying khut jing kentang ka jung blai ha ka ying ka sem ka jungi ha ka balang ka jungi ha ka jing em pamarwe jungi kidai ki pop ki sang ki junga ka jung pi kidai ki jing duna breu junga ba jung pi kidai ki jing auria junga ba jung pi kidai ki jing sarong junga ba jung pi baro ki pop ki sang ki bangile kidai kita ki pisa ki tengka kidai kita ki masi ki belang kidai kita ki paro kidai kita ki mit ki bau Jisu upen kelak hongpong kita ki breu ki bau Jisu be kine kine baro kita ko han men ko para ko heb ko beret han rangi i bau Jisu menta ha bau rong ha ka temple
ukwa ken ban penkhut ya ka jing im ba marwei junga ba jung phi ukwa ban penkhut ya ka balang ga jungi ukwa ban penkhut ya ka yeng ka sam ga junga ga jung phi kumbau Paulus ba khuyuang ha ka sithi banengkong jungu saki korin ha ka lanong ka balai de khat han reu khan yo tet khan reu khan yo ga ong wong komno ba manga ma phi ka danut ga junga ga jung phi ka jing im ga junga ga jung phi ka dei ka jaka song jong men sim ba khut ka dei ka temple jong oblei ngi dei ka temple jong oblei ka ying mane ka dei ka jaka song jong oblei ka ying ka sam junga jung phi ka dei ka ying song jong oblei ka donut jonga jong pi ka balang ka jonga ka jong pi ka dei ka ying song ne jong blei ka dei ka temple jong blei den mata ka daw ngi hap ken ban pan khoi dalade kumau mane ngim dei ban aba do bo jisu wan rung hakano kurkom ko hanmen ko parangi habat pan khoi ya ka ne ka temple ka jong blei hakano kurkom ken habat pan khoi ya ka ne ka ying song ne jong blei da ka ba ngi duai da ke jing duai jong aba jong pi ngi haban pan khoj ngi laban pan khoj ya kane ka temple da ka ba ngi le ki kam ki ba ha ka jing em jong a jong pi man ka sngi man ka klimat man ka por abang ngi le ki kam ba ngi pan khoj ya ka temple ngi pan khoj ya kane ka yeu ya ka yeu ka ba ngi la pan long ha ka danut ha ka balang ha ka ying khoj kentang ka jong blai da ki kam ki ba ha ki mangi le da ka jing ya map jong aba jong pi mar kaliang da ka jing su jumot jong aba jong pi mar kaliang ngila ban weng no ngila ban bread no ngila ban pan khuj no ya kine ke jing ja ba pher ha ka temple ka jong blai ha ka danot ka jungi ha ka yeng ka sem ka junga ka jong pi da ka bang ya i mar kaliang da ka bang kloi ban kner ki kti habaki we ki don kam yang habaki we ki kwa yang bangan kner hakane kerkom kohan men ko para ngilaban pen khoj ya kana ka temple ka jong oblai ngilaban pen khoj ya ka temple jong oblai ngiyoi ba habau jisu yoi habau jisu rong ha ka temple don ka jing sngo bha don ka jing sngo bha don ka jing kemen namar ba kila penmong kila penjaklia kila penjot kila penkelumar ya ka ying khoj ka jong u tekum juru habau jisu yoi ya ka jeng em ka jenga ka jeng pi habangi don kum kine ki jeng habangi don kum kine ki pop ki sang klampep u jisu sngo bha dalele u jisu sngo bha dalele habau yoi u jisu sngo bha ya ka jeng le jong ki to ki bru hapo kan tepelu le kum no song klikti sngam shem ngap jar Henry ule ke ban pan khoj ya ka to ka ying ka jungu den mata ka daw la da manga ma piru habang yo i habang isngitu bangi la jakhlia habang la penlong ya ka ne ka danut ka jungi ka tempel ka jung blai ka yeu habang la penlong ya ka ying khoj kentang ka jungu ka jaka sungkai ka jaka wani kendu parlok ka jaka le business klampe bu jisu song jar sngap jar wan ban kta ya pi wan ban be ya pi wan ban pansutom yang aba de pi den mata kadaw ko mau mende sa jisen ngapan kan mau ya pi ngong ya pi yala de ru komju ngim dai ban ab ha do ka klimat ka bau jisu wan ban rung ha ka temple ka junga ka jungpi ha ka temple jung ka balang ha kana ka ying khoj kentang jungi ban be yangi ban pansutom yangi henry mangi ka indalade ngi dei ban shem ka takalat ban shem ka takabu ban ngap ya ka tin ka jungu ban pen khoj ya kine da kine ki kam ki babha ka ba ngi lakdeu haneng ko hanmen ko para ha kana gasngi utrai ukhot uwer yangi iwei pai wei ukhot uwer yang iwei pai wei bangin sim khia kumangi yos ngeu na ka jing pole ka banang kong ki sipau tuli ki kum ki bau bleu la bu apo ka balang ka bau bleu la ai yang ai pi kini ki sipau tuli ki kum ki de ki lat ki ba manga ma pi ngila ban pen khoj ya ka tempel ka bangi la pen long yeu ka bangi la pen jaklia ka bangi la pen jot ki hukum ba kabalang kalabu na kabanta jung ajung pi kine ki dei ki lat ki bamanga ma pi ngila ban pen khoj ya kane ka jung panjakhla jungi ya kane ka jung panjot jungi ya ka temple ha ka jung imarwei ki jonga ka jung pi
Ki sakramen ki bau Jisu hi dalale bu nyau dali ki sakramen. Kina ki sakramen ki bau Jisu la ai yang abade pi hapo ka balang ki de ki lat ki ba ukwa yang ai pi bangin sim bangin pen khoj ya ki ne ki jingmong bangin pen khoj ki ne ki jing pen long yau jungi ya ka tempel ka junga ka jungpi ka ying song ne ka jung blei ka badai ka danut ka badai ka jung im breu junga ba jungpi ki jung hikai ki bau lo hikai ki dei kita kilat ki bau Jisu kwa yang abade pi bangin sim bangin pen khoj ya kine ki bang la panlong yau ya ka ying khoj ka jungu ya ka balang ka jungu ya ka ying ka sem ka jungi ya ka jung em ba marwei junga ba jung pi den mata ka dau ko han men ko para ko samala ba e ko khna ba e ha kana ka step jar ha ka danor ka jung pi duai ban it la de how Jisu menta khabrap ki khmat jung pi duai how Jisu wat pension shatai wat penkhi ki kejat wat penkhi ki kti ki jung pi kamet ka jung pi shong be jar duai how Jisu ong halade ko Jisu ai boringa bangala ban pen khoj ya kana ka temple ngam kwa hadu ka klimat ka bamewan rung ha ka danot ka junga ha ka jung em ka junga ha ka ying ka sem ka junga po ka balang ka jungi ban be ya kita ki soj ban be ya kita ki jingmong hanrei nga hidalade da ka jung ai bor ka jume ngala ban pen khoj ya ki lengba ki jung duai junga lengba ki kam ki babha ki junga lengba ka jung yamap ka junga lengba ka jung sutho ka junga lengba ka jung e ka junga yalade bad ya ki wei lengba ka jung yarap ka junga ka jung le snei junga ya ki wei lengba ka jung burom junga ka jung em junga ya yala ka jung em kat kum ka jung hikai ka bamel ai ki hukum ki jung me ki hukum jung ka balang kham tame ngala ban shimkhia ya ka sakramen jong ka jing phla balang ba ka sakramen ka jing phla ngala ban yo ya ka jing map kum ka dak ka jing pen khoj ya kine ki jing mong ba ngala penlong yeu ya ka tempel ka jong me dua jajar ko khnab e it how Jisu ya kine baro klempep ka jing it ka jung pi Jisu nuwan ban Christian Jisu nuwan ban ai bori pi bat phila ban pen khoj ya ka tempel ka jung u and yero yau Jesus Christ trong ngin phla ya la ka jong ka jing ngej lai spa nru puwei
duai kerunget tong ini duai hablei kupa jungi bon sengabi gejing duai gejungi pada hakan kelemat gawan ra ya gejing kwa gejing terang gejing dan kam jong kupa bako jungi jong kabalang jungi jong kepertai barok away bad jong gejing im bashemet jungi Nagam tau kupa bako jungi bushop jungi bad kilang dok katkis jungi ba umastim jong blay unyalam ki ban pendep laki kam tang nagam ta blay nagam ta kaspa ane kanu gejing matoy pertai ni kepat me kutrai ngiger pa de me go try nagam ta kan hun kristan jungi kibayalum hangne mentak sengi bangine im ya kejing im jungi ha kejing dei jing mut ba kejing e ni kepat me kutrai ngiger pa de me go try nagam ta iwe pa iwe nengi ba ha kejing im jungi kabaman kasngi ha kejing jinjar ba kejing pensoi ya kejing tengen ba kejing kan pham sim blai ni kepat me kutrai ngiger pa de me go try nagam ta kitu na pedang jungi kiba du ya sim nakadaw kipa pakraw bakin kendit bendrew bat khot biang yau da kajing kelak bemut basisha ni kepat ime kutrai ngiger pa de me go try nagam ta kibrew baro enda la kentaj ya kibli thau jungki kaspa kajing sarong ba kajing singpha thala ne bakin mane tang yau ble basisha dala kajing im bahok ni kepat me kutrai ngiger pa de me go try ni duai na gebanta kinong pop setelah ke perthei khamta me gitu kipat kristan gejungi napo ke balang senong napo ke paris gejungi kibala jungai no na blay kibala jungai no napo ke balang gejungi ai bo blay try kan rat un kuta ek donot gejungki khamta me ek ne ke porlen kinwan pai shu da kajing raikut ban penbet yala kajong kajing em ngi kerpa dia me ko try ngi duai na gebanta ki bapang besutam sata ke bethei ki badana po hospital ki badang sha sumar yala de na kajing pang baper ki bru ki bathia pang haying asem ki bom tre ban pha sumar ki bom yolat ban sumar bom yolat ban yo sumar ban pha sumar yala de ngi duai nak banta jungki ai ba blade dragon rat un kta eki dak ti bas aj ke jungu ken yo ke jing ko ke jing kia ka bapura ngi kerpa dia me ko try ngi duai nak banta ke jing suk setelah ke perthei kham ta me ke jing yolong ka wei jong ki pat kristan ba pher ba jong ki kunhon balang ba pher bangin ngin yang lang tang ka wei ha ke jingej ban yele persha ya ki ne ke jing snu ya ki ne ke jing e ki bang yomat hakine kisngi ngi kerpa dia me ko try ngi duai na kebenta ki kena school jungi ki kena metrik jungi kerpang ki bedang pen krek na kebenta ke exam la shai kisngi kin sedang ki exams ke jungki ngi duai ba blai try kan rat un ai yeki ka jung ko ke jung khia akalang kamet ba kamen sem un ai ki kita kabor jong ke jung bojuk perkhat khamta me ban krek kot bha ban kan mau ya ke ke ba kila kre akisngi baladep kumjuru ya ke ke bakin sakre ha kine gipo akisngi ba kidang don exam ba bakin laban top ha exam jungki bakin laban yo ya ke result ke babha ngi kerpa dia me ko try ngi duai nak benta jungi wei pai wei khamta me ka jingmut jing perkhat ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut ka jing don kam ba marwei jungi ngi kerpa dia me ko try ko blei ku pa badan bor unong bo unong thau ni wan ra khma jume kine ki jing terwa kine ki jing duai kine ki jing angnot jong ka balang jungi jong ka jing embassy mat jungi ba jong ka prathai barok away to ai to penurlong yaki ladaki long kat kum kamon ke jume ngi pan ya kane lang ba Chris utrai jungi amen Laispa Ndre Pundre Ramar gajing spoon
Toduai ko para bagai jeng kenya junga ba jung pi kan long ba pediang ho na kemadu blei kupa badan bor baro to tran pediang kenya na keti jung pi na kebenta ke jung yoro barom berketeng jungu kai jung manto yangi balang bakoi jungu baro kawei tos ngeu hon da kine ke jung kenya kotrai bato ai ba mangi ki baduai ba en mab ya ki pop jungi hi nginang ban map lem ya ki pop jong ki hanmen ki para ki chungi dau kris utrai chungi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. to ken tiu ya la ki danut Ikan tiu yaki shau to ngai try. ngu trai blai chungi Kai song hok bat kadei. da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti chungi bat ka jing pen em yangi man la ka por bat ka chaka banai ngu ya me ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai chungi u Jesus Christ uba menta ulapan ba kanong Samaria kanai ya u bandi up siap lepa hakadanut jongka ya ka jung e jong ka jung e bat hadu kata ulas liang ya ka jung e jongka ula penrhem hapo jongka ka ding jong ka jung e blai bat kumta mangiro ngi ai ngu ya me barangkat bat ki angel ngi pen pau ya ka bor jong me kat ba ngi pen benar Tubaku, tubaku, utrai ulai kipai. Berdesa wadah kamu rom jong me. Hosana, Hosana, Tuhan Shalom, Hosana, da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpadi me to pen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dag ba phaya mesim jung me kom kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bad kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala kamon snobha ula pediang ya gejeng syasutom ula shim yukpu badak baingu ya me ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jongpi haka jukur kom endalalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya keba en penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajengmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajeng maya jong kajeng nge Kata sin bayi
Namar kata ngi kebat penmenta ya kajing ya ba kajing me pa jungu ngi terwaha me ko try yuk po jong kajing em bad ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi kebabit ban yang khmat jung me bad ban sakri ya me da kebas ngauret ngi kerpad ya me bangi kebayo benta hakamet bad kasna mokres ngin long kiba lapan ya teli kawe daw men sem bakoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang ha setelah ke perthei bato penjana ya ka ha ke jeng ej rengkat ber Francis ukpa ba ko jengi ul bad marwen yu bishop jengi ka kan hon ke bishop bad baro ke lengdo token mau lem ru ya ke henmen ki para shinrang bad kentei ki baliathia da ka bakermen ha ke jeng me pad badia baro ki balaklat no ha ke jengi snei jong me to priang ya ki sha ke jeng shai kakmat jong me tois ne yang ibaro ngikerpat yemi barengkat bad kamariat hesoti bakuj kakmi jong ublei ujisa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki balapen sngubha yemi pateng lapateng ngin long babet banyo bantalem ha ka jong embom jukut bad benginiro bad pandon borom yemi daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingi long ka we jong men sim ba khoj baro ka brom mat ke jingi ro junom la junom amen kum la hukum yang ngi daw nong penem bat kum bal hikai ngi daktin blei ngi not banong ko pa jungi uba habneng kalong ka khoj kerteng jong me kan wan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu ka ba beneng to ai ngi mancha ka jong gam jong ka ba hala ka sni ba ta ma bi ngi kran kan jong kumbang ro ki ma bi ke bless ngi yengi badwad ya la mi ngi sha ka jing pen shoy han re ta palai ngi na ka bas neu to pen la ngi kerpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing spun jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jong khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jong me ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na ga jing janjar baro kat ba ngi rangap khmilenti ya ga jing kermen bakhoj bat ga jing wat pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long ka haima ka jong me ka bor ka buram menta ba junom la junom ko tra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ngai api wat pe ki pop jungi henry ka jinge jong ka balang jong me bada ka jing spun jong me ta ha ka ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubin babasan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi rengkat bat pi o ngini terwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi ha khmi kun lang brod jong oblei
hak mi ubukid no ikipop jong ke perthei sukito ya ki balakot syaka jeng khawai jong ukun lang bron ko kan rat ngam som hok kaman rung apok kaying de junga kan rei syong tan bektin kaman sin junga kan sakhia hi kamat berkes ngam Kris kan ribet kenami syaka jeng yam bom jukun amen. Ars Pak Lai. Amen.
Kumensim Ukrist pen kuj anga. Kumet Ukrist pen snam Ukrist ndap anga. Ku na krum Ukrist sat anga. Kucing shat lepen Ukrist pen klan anga. Hapo uching mong chong mi to ay ngandri. Wacha anga pangan klat no nami. Na unong chin baman to dai anga. Hatmir kucing yap to khot anga. Pato ong bangan wan shami. Paringkat bekiru ku chong mi. Ngandup ero emi. Chinom la chinom amen. Hakmi ku Jisu bapa batyang tam. Ngadem krup akamat chong mi. Pada ching trang musyahem chakaman sim changa. Ngadwai mga karapat emi. Pamenchan kudunu changa. Yaw ching sngaw beim chang kachinget. Kaching kermen kaching e. Ringkat uching kuslay bachasya. Na kabantala kipop. Na ching e bachaliw. Kaching kuslay mensim. Ngayay pisan kita sandali ching mom kodortam. Na kabakan mau itu kitin. Kibaw David nang itu lupa. Las lemba ulakan shpang chongmi. Ku Jisu bapa kila sam kitip kejat chonga. Kila nyaw shiing chonga baro. Kan pai biang shaka slash spa iway. Kajing duay na kamanta kiling do chongi. Ku Jisu tupet kajing sungo it ala kajing kiling do. Tupendap aki dak ching shit hem kabukot. Na kabanda ching kalaba mo chong kinong pop. Wacha bukti bela pensle chong ki kan betengit. Baki kita man kasih kamet baklam thok bria chongmi. Pat ai bakari myang shintur chongki kan bacha khalia. Baki saukar ang nakasnama kodor tam chongmi. Turi kod kudunu chongki benam bit berthai. Namar kitan kitak bakan jabaning. Chong ching longling dok baparnai chongmi. Tukur kui ching tray chongki bakan si sokar hai. Pat ai tu bashikri kane ka berthai. Kan long ki chong man ching dengan apaning amen. Tong ini aduai. Kadba ngi pediang ya kesenjat jong ki e badang buri habneng. Balap sa yang ngi wadhang ne aperthei. Dok pu bawan naneng. Ngi kerpat rid ya me kotrai. Baya keba lapenur long hangi ha gejeng maya. Ai ban pendep pura hakikam jungi. Dau kris utrai jungi. Amen. Diang ke jengker ko bekerpang ke jong utrai. To peniai ko utrai ngi kerpat ya gidanud jong kirungai jong me. Baha ke jeng jong me to aya ki ke sakri jong me ya kane ke jengai e. Ba da ke bayaisa ha ke jeng ya me bad ya ki para marjan kin laban ko ngulut ya baro ki hukum jong me. Dau kris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Ublay badan bor baro unkur kuy pi. Ukpa badakun badaman sem bakoit. Amen. Amen. Tolay suk. Eat syakri utrai dagajeng em babha jong pi. Isungu yaw blay. Nomor Henry Pau. Henry Pau. Jingem jong
berdukun hamen sim berkuit kebalah kebalah menikong kumci mental berabur jenam la jenam amin. Enya royot try Jesus Christ